Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kakali Mahindra KUV 100 kabaran your registration number ML05 N IWR Sao Nyo kala Tynrah ya ka Kynroh nar Shuwa ban poy Khyndailad hakajaka kabadan Sharum jong ka Kherdop jong ka MLE hostel kajing Tynrah kalong ka bajur hadu ba ka Airbag jong ka kali ru kala mi Shabar unongnya jong kani kali ulam mensau bala penkit ya sha civil hospital Shillong ki pulit kilawan poy hakani ka jaka bantan ya ka kali hadu menta 4 la bantip ya ka daw jong ka jing accident Kamhadian na yo jingtip ba Shuwa ban Tynrah ya ka Kynroh kani ka kali kala Tynrah Shuwa ya ka way pat ka kali Taurus kabadan ya registration number ML not Sun AB Sao Khyndailad nyaunon la suba ba ka jing Tynrah ya kani ka kali kadai na marba unongnya ubala khamno karta ula kempang kensan pat hapo jong kani ka kali la yathu bagidan sawut kibrio खाली एक आदमी मालूम नहीं अभी वो लोग 3-4 आदमी थे हाँ ड्राइवर चला गया लेकिन सब हॉस्पिटल कोई हुआ तो डबल इधर भी तो बाहर कौन बोला